Baki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi nginwan ramangi hakherdob yeng jongpi President Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent H Pala ulo ong bagajing temu jang ke BJP ban penlong kuek election habarok kuek ri lane ke One Nation One Election ke gajing temu ban penduk jaji ke seng riu luam habakaran cikelat patai kubor hading gajing alang pinskam kertong mauring keneng uba Pala ulo ong baka One Nation One Election kemud baka election MLA MDC bat MP kin long lang hakajuk kesngi badda ke beliak kumni ki parti riu luam kin dua jaj sendan Nation One Election nga don ke committee mensua namanta ke One Nation One Elections nga sauto ba ke jingmut jong ke BJP ke deban penduk jaj ya kini ki regional party habadan One Nation Election temut kamtam ke MP MLA bat ki council ki deban don ke jo ke singi ke jo ke por te kawe ni ke benta ki ong ba ki kwa ban penduk jaj no de ka bale kum tu ke chance ki regional party kanduna Andre kata ke jingtu jongki andre kan long ne kam long in sepej kata ngi ne liang parti kongres ngim seoi hamre hage demokrasi ngim de ban suppress no ngim de ban persang ban pen do jaj no andre hage demokrasi ngi de ban trelang ngi de ban sotu kamon jongki pajba ngim de ban sukor nalandet direct ne indirect ya kamon jongki pajba kata ka daw bangi ngim da hun ya kata ka one election ka BJP katip ba kinamla ban pas po parliament namar ki don kam lakunum no 3/4 majority andre kale khnang e kane khnang ban divert ik intention ki policy ba kisim keleng ki ba bakla khamtam kum ka adani case kibai ba ka BJP ka don ha kijing e ka price rise ki bobon ka kudor kamar pamardi ka jinge dei bat ka Bangladesh ka jinge dei bat ka Pakistan ka jinge dei bat ka Russia bat ki policy ba ka fail ka BJP ban penthame pa ba ki ban ra na gani